Kublay perlu episa sisin mah ngamenin meninem ngapus ya kan mah pen ba kan ba yarap kanrat ya ke kanrat sama yarap ya kini turisme hamo kodok ngayo itu video miswa ngayo iba miswa men simsnem mo ngayo itu video ro dan rebun pat kibriu kine ki parti kito gi parti hela surong ibun gi parti hela surok mo nde ba ngamong ya baro te kidon kane katumo bakim yala nia banyak keren kemyadon banyak keren ban tho ban comments te ki ong bataistan te ki ong banga idin mo ki keren bun jai ba angan pole ne comments mo ta ki post kenya kaduru tu presiden jongki ba oleh isnei ba komne kom tai mo te nganya thu pi perlong ya kata kala isnei lele em dei tang tu jong phi mo dei tang jong phi dei tang jong phi pe hane ki politics ngan ong ye pm ki politics ki don la ka jong katalen la ka jong kasak ban khwai long kumba haba khwai do kha klem da pa jingbam kumno kinwan sajan yosngau ngi suya shrut mangi pra briu prajat benriu em ngi suya shrut ngi suya dom ngi suya an ngi suya comments new iwe Re kam don faida ai yangi ngan ye thoye phi kam don faida ai yangi te ngan ye thoye phi nga bandong ngam don thana ne khli te ja bing mo de na mar kata nga tho nga bu khane mo te ngan ye thu hok ngan repeat beng ya kane ga ding tho mo ki politics ki politicia ki don la ka jong katalen ban khwai long kumba haba khwai do kha mo kum haba khwai do kha klem dapa jingbam kumno kinwan sajan dengan ong ye phi te uneu kine ki candidate ru ngan ye thoi phi kine ki candidate ru lada kimle isne lada kimpen haba ki yai haba ki yeng don jing sem jing don mano besim jing lada kimpen kum tu te kinyo jing ro na ken kinyo jing ro na ken te haba kidang pa manta te kinhap le em kano pin ong khat ka to ke ro kin khan yes ngau kin khat be tapi ong sar ka hing ro kin wan sar be ke jong phi namar minta kidang kro de te de namar kata em ni para mangi de banya bu nut banya shun banya banya shun ban prabriu te de banya comments new than te la ka jong kania ngi dei ban pen mi ngi dei ban pen sngeu te la ka jong ka nia te la ka jong ka talent la ka jong ka dimang la ka jong ka jabing la ka jong ka mensim la jong ka talent ngi dei ban pen mi be sabar la da dei habar ne la da dei hapo social media la dei hanoro te la ka jong ka talent ngi dei ban don ben te kham tam le ngi le ki barit pai perlong radang ngi ajot ya pra kum ne em kan poi se ko jing kan no
kajing keno em lada pia komen em perlok daga tin pareng kamun ngi kipai riulum kasih kiba dangrit pai ngin sya ben de pia kinong wei de hado kata-kata tang sudon bok hi ba pia komen daga tin kasih te bon baga daga tin kasih kam long kom kim don bei thu de kim song thu de kinong wei kim song thu tang kandiat ro ya daga tin kasih jadi namar kata long ngi kalong ngim ya jak burom ha kamat kinong wei de andai lada kinong wei kin sotu ya kana tin kasih em te la slim ngi ki jai kasih jai pelu kasih em la slim ngin sha long ngin sha kren jote kren po kin ong em ani pe kini ki bru para maki prakasi ru kim don kata gajing yes ngau kim don kata gajing ya in mo de mar kata mo te sudon te ngan ong ya pi ya gitu hikiba dawat ukan rat sang maru hatu bau le sni te pi ong yang abang asu idin pi komen yang abang asu idit ya ketu kadur ngam dei basu idin kadai gajing sisa katu men hakan men nemwe men snim baladem ngai i ka video tang dei kata ka video hanga kam don lada ka don hanga em ngala post na do men no ta video tang bakam don hanga tang video te katuro ka duro ngasu yo iba don bapus te ngar ngasim ngapus te ndai da don de video em la pha palat em ban yo pen i phi kumno hakat kumno mana long ngi kibriu long habadon ki basem jing ngi kloi ban nyaram dei re ba ngi supin sa kumto ya dei na mar kata ban kren than ban pas ngotan ya pi re yo pi ong o kanega la big kanega ka batai start kumne kum tai mo te tang kum ta he te kum le ya pi ki parlo